dei ki subscriber jong nga bad kita kiba ju kyrshan bha ïa nga na ka por sha ka por, phim dei ban sngew ei namar ba ngi kum ki briew ngi don la ki jong jong jingduna mo. Te tang ba long ngi dei ban sngewthuh ruh ïa ka jong jingbakla. Te na kata ka daw mynta ka miet, mynta ka janmiet nga kwah ban pan map mo, namar ba kumba la ong da ki kur Syiemlieh mo, ba dei ban pan map hapoh Shillong Press Club. Te namar ha ka jingshisha hapoh YouTube channel nga la pan map. Te mynta nga pan map sa hangne Shillong Press Club. Te nga pan map na phi ki kur Syiemlieh, na phi ki kur Syiemïong, namar ba ïa kato ka jingong jong nga Syiemlieh ka mut long phareng, lane Syiemïong ka mut i dkhar, ka mut eh ba ka dei ka real. Namar ka dei tang ka jingleh social experiment jong nga mo. Namar ba kane ka juk mynta ba bun sien hi ki briew ki shim serious ha ki social media mo. Ngim dei ban shim serious namar balei, lada ka dei shisha Syiemlieh ba ki dei ki phareng, te balei u Tirot Sing pat de u ïaleh pyrshah pat de ïa ki phareng mo. Ka dei ka comedy kan mo. Te hynrei ha ka jingshisha nga kwah pyrshah kumne namar ba kato ka video ba pyn viral ha ka Facebook ruh kam dei pat kaba nga leh ma nga. Namar kato ka dei tang ka jing, ka dei kaba la dep edit ki briew. Namar ka real hi ka dei beit ha ka YouTube channel jong nga, ka bym don music, bym don ei ei da. Te nga sngewkwah pyrshah tang kata, te nga kyrmen beit trai ba ki kur Syiemlieh bad ki kur Syiemïong kin ym sngew ei ei kata, namar ba ka don ka jingbakla mo, ka kren ka khana kam dei ba da bakla haduh ban da leh kino kino kam sniew. Namar ban kren hi ngi don ka hok ba ngin kren, tang ba long ngim dei pat de long ban mention ïa ino. Te nga bakla khyndiat tang halor jong ka jingmention ïa ka kur Syiemlieh lane ka kur Syiemïong mo. Te tang kine ki kyntien, khublei. Kyrshan bha ïa ki video jong nga na por sha por, man ka dei ka sien ba nyngkong mynta ba nga poi hangne hapoh press conference mo, namar ki don ki daw mo. Te mynta ka janmiet ngan ong ïa phi ba nga kwah ban pynshai